Kameglia Human Rights Commission MHRC haka khandriu tarik risau arajar pusau kalakmi ban bishar bahai ki affidavit haka benta kum ka examination in chief haka baidai ba kajing ujor persha USP barem ka East Khasil District Uritu Raj Ravi halo ka jingmudoi badan ka jingsha le donbor ya ka hok longbrio manbrio jong ka longkmi ka kong bindas iem ka basyong sha thangan hau banai jiliu mentau snam kumman chupen kan mau ka ni ka jingja ka dei ka balaja haka pratarik banai jiliu arajar pusau haka por kumba khatwei baji menmiet kata ngi hadian baka kong bindas kelas nang ya ka jinghi akan riutrik jeliau arjar pusau bandawa na ka sorkar jela ban marmot ya ka surok nongpo umden sunapur ka balajat rathai ya kani ka jingmudoi lakmi bishar do nong bishar ubadai songkonol ka commission retired justice di vaifei ha ka jidon langkit khot ka commission ya ka nong ujor ka kong bindas iem kinong sakhi jongka uba kerman lang yuria u editor in chief jong u shlong mel bat ka kong purity phawa ka wei na ki long kmi ka batremon sngo bha ha ka em lang sa lang bat kumju yo nong sha u jor u rituraj ravi u sp barim ka East Khasil kani ka jingmi bishar ya ka jimudoi kelas dang ha ka por khatwei sitang man step kalane hadu kumba ar kan tatam bat kat kum ka jingtep balayo priang la ong baka commission kandang song biang sak new tarik banai nai wieng arjar pusau kata hadien bakal don ka jingpan por na boro arliang mamla ha ka baidei bat bikin IT ya ka jingpan sngo ka jongki halo ka jingmudoi bat kumta ka commission kan sa song kata haswa kan aya kan nuko rai hakabai day bat kani ka jingmudoi khamman shwan khaliang USP barim rituraj ravi ulakantai ya ka jingsha kanno banle le donbor haka chaka sha thangan bat labatai boloyang kat kum ka e ka balabatai haka na pulet kumba kala kado haka kaiphan katba ginong mudui ki yang skam haka nong rim ba ka jingwan jung SP barim kalong persha e ka hok long brio man brio namar khlam da don ki doctor ni wat ru ka sonot ban pinsisha ba ka kong bindas ka don haka jingtlot kamet kumnu ki pulit sinrang kin surung haka chaka sha thangan ki riu kan thei bat bantu ban sura eka nakate ka chaka इधर में आओ तुम लोग रख लो इसको मेडिकल लेके जाएगा मैं bam bangi bam duna ki eki batte ye kamet namar kata habat thiru ata ukhau kamlu ka umpnyang ka dot pet ya ka sharp plus f ha ka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayen la icon diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pindon kam daki mar bam modon ka sharp plus f menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya